ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan postemi A bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum. Kinong thokot kibadan hapok syatri jongka khasi author society hak jing kenduk lang kabalalong hak arpsan trik jumang arja apsau kilai ther yatai yake babun ki matrekam jongka seng nakabenta ke jing mentoy jongka imlang ka salang bat ke jing mentoy jongka jai bendri khasi hak jing akran bigelat pathai khubor u president jongka society u dr DRL Nonglaj ulai thu bakum ke kenhun kandang yai biteng ban budien yak jing dawa nak sarkar India ban pendrung yak ketien khasi hak ke kernen bapra jongka riti sincha gari India Bat kini kalong tang syuthaw yak sarkar berthamai Delhi hading jingyo yaki vote jongka election Lok Sabha kaban salong hak sautrik ujleo arja apsaw ulai thu bag society kalarai ru ban penklan yak jingdawa ban pendrung yak tin khasi dak balai pen sngo shwa shaki district beper ke jela bat ban kenturu yak sarkar jela bakan bud dia yak ni kam kini ka jelang jing mata sini ka dei ka dorbar ka basisin sisnam jangka khasi author society but idan sibun ki kam ina yo ban pendam kawai kadai ke jingkan mau buram yaki khat ki jongi ki bala khat no nado arjar atwar hado arjar sa kumbashi phawat kawai pat habangila du no igitu ka basutnat kalong ba Nilayo ya kaban pediang bat ban penitho ya kinong tho ki bala rung sakaseng kom ki khat ki bat mai hadu khat rewat kentup ni ki ban nakeleng jongari khasi bat jantia hills na riboy na west coast hills na south west coast hills eastern west coast hills bat keleng ki nong tho dan nabde joki ki bala rangba ha dan nabde joki ki bala khamsam laro kentup ki no hikai haki college ba tikinong trei ki kam yo per nangta kawai pat ngelayo ya kaban ai ya ka surnot nam sigi laimut ki khat jong ka KS ki balayo ya ka kedan PhD ba kita ki kentuk yo Dr. Walter Thaba ki Dr. Doris Melensi Bersad ba Dr. Banjokor Lundon Opre. Nalor kata kawai pat kekam ke Bangilayo ya kaban pendap aga dorbar kalong kajing tengkup buram di Council B Pasa Balayo ya kapat Masri Award 2024 for art in Meghalaya from Meghalaya. But kani ka award kadai Pasau na ki bahedo jong ki award ki bangi ongkom ki civilian award apo jongkari tingi penpau ke jikmen bangi layo yang sasisen kum kaseng na pring ki khat kaseng ban buram ye ki bayo award agas nam arajar puar ni layo ban pen ku buram di profesor badap luar ni layo ye ka award for literature and education by council we pasa layo ek award for art ta dia kam ki ba ni layo banekren kata galong bat ki jingdawa jangi ila ban kedew hang ni ba kadorbar hi klasim ya garai ban penjur ya kajing ki pajba ka jangi ag bede bat kajing dawa ban pendung ya ketin khasi aga kernit ke bapra da ka bangin len sikidong ki than baro jong ka prin ya trap ban pensai paj ba ya ka jing don kam ban yo rong ho ka kernit ke bapra nangta hagbedai pat bat kasor ka Delhi ka dorbar menne klasim ya kara bangi sabut den ya kene hadien ba sarkar bat mai
kala wan let's say home nai John new nai John ban ti hakbede bat ke jingdawa po ke jela ni rada bu ya dorkas jongi mensiapsnan au chief minister bandawa ban penlong ketin sarkar no pura ya ke ketin kasi rengkat bat ka english ke balong pa ka ketin sarkar ne official language po ke jela ti ke jingdawa jongi kalong pa kasi ke bakat kum ka Meghalaya Language Act 2000 napu ya ka tangkum ka associate official language rementa ke jingdawa jungi kalong ban penlong no ya ka ketin sarkar pura lani ka official language jong ka jela ti kini kilong ki mat ki bagi layo penekran haga dorbar mata ka sui ti hadin juga dorbar pat ngilayo ya ke slok paranong tho dat ke jikran kalong bakinong tho kin jit i pangkran dan ki themes kiba ka imlang ka salang ka ya kendo kini kisngi kom ka jingjelai drugs ka jingjelai jongki basyakta ka jimpang HIV nanta ka jing jelai jongka bamsap ka bersih ka ba niyakran serum seneng rai kaba pat ya kaban pensisaya ki ti kinong tho kidan lakajong kabanta ban pen phalang yekine ki jing tho ki jong ki ba chusho ya ke jing kerdu jam ke jing penon kam bakla ya ki tiar jong kasan sebat teknologi kum ki mobile bat kiwai gini kisui kita kelong ki hang ki ba nyekran berita ya ke jing flu jumbat hadin jaga dorbar ke bangi yo man pun pau dorbar mene kelong ya ke jing ai ke sarkar ya ke jaka hantai hamolai ke jaka jong ke dika tribal research institute ke bala ai jaka khasi auto society ke jing he jong ka kelong kumba 1000 south park square feet matu minister bapet ya ka asal culture department bapon do la ai ngi ya ka kot ai sum hai ke jaka but kaseng menta kadang wat ikilat keliti kuno ban sinano ya ka office bala ka jong ha ka jaka ba sarkar kala ai tinggi pen pau ke jing sungu ya ka sarkar ya ki officer apa jang department bat kum juro khamtam yo minister ba polen do ba ajisha kalong bo long ro we ni kinong thaw bar khatjam khasi society ke jingwan jongi se delhi kendiat ka la kham dei ha ka por ka ba kala jan khut no sarkar ti ngi pat ngi nang berkhat ba la ka sarkar jila ka klan ban dawa kedai ka por ka ba biang Henry Yopat ya katu kini kerkom perkat ke ba persengau daki katu kini ba ke jinglet jongi sedali kala dai ha kapor bala jankut ka sarkar kata ke dai koi ke baki ai ke da Henry ke jing sisa ke long ba ke sarkar kampat long la kloi ya ke ban wanra no ya ka bel ani ka anreu ban penong no ya kasi ke ketien hapo ka kerlet ko fra tati kajing lek jungi sedali kadai kajing sedang ban lek sedali ngindang ya lek naga por chakapor jementa kawai ke bangidan kam kalong ban klanya po naga jong kajala ila rai mende ku mangalong sakman bangin lek sikidong kitai baro ban ai ya kajing pensusu paiba ya ke jing dawa ban penlong ya ketin kasi ka ketien ke ba dan apo ka khanet tuwa kra ka je kran jongi ki no tho ai jong ba ka ketien ka long ka kan ro bas kham jawe jai kun reo ti ni dai ban yo ha ka wi kasi ya ka jing i thu apo ka khanet tuwa kra but hadien ba ka sarkar ka batmai ka lawan na dali
lada don kam ngin se thu pia ka ta por wat lada ngin don kam ban long ya ka ji hi pai ba la ne mas movement ban ban le yang sedeli kidong ngi kinong tho ngi don apo ka seng yi kinong tho ki ba ndai tan ki ba tho poetry la ne tho sawang ka la ne ba tho parom la ne novel rei ngi don ro yi kinong tho ki ba dai bat ka jinglong juga saukun mariam kinong tho history but kiba pejeki ngang salang kiba ikot ki sociologist di kita kidai kiba ni ya pelu jemut ki jemut di berkat kiba ngidan ban pun phalang ki ha ki trai ki jongki di kalong tang ka jing persulur ki hanrai kampat don karai ya ka ba ngin sim da ka seng ya kata ka phang ban tho ki wei pat ki phang kum ban shu kdau no kum ya ka jing ki dawa ya ka jela bapura pat don ki jing tho ki ba ngiyo ban kuliah ki school ni college nagta kini ki jing don kini ki kam nimla bandan ni ki jing sha militansi ha ke jela ke jongi ha kini Islam ki beradab kinong tho ke dai ban phalang i kini ki eke balai ki mi ki bakum kini ki eke jing e te bon ki bakum kita badle si kinong tho jongi kin sala ye ke ban tho ye ki jing tho jongi la kalong ha poetry la kalong ha ka sawangka la kalong ha ka parom ban yarab ye ki dorbar sno ye ki hima but what yang sarkar jela ban penthma ye ki matri kam ni polisi joki bo ya ka sarkar Delhi ya ni ka dorbar tlang ka baladam mencem senam ngira ada submit ke dor khas jongi jo chief minister pada ka party go bo on pendong no ya khasi ka wei lagi ketien sarkar bapura di ngisu thu bana kaleng jo chief minister ula pan ya ka ya ka view ya ka jiperkhat jong ki katu ke ni department ringim pat yo ya ka jingtep officially na ka yang jang office jang chief minister tingin samputian yang ya kene ka ngin dang don bian ya ki lempung ki bahe jong ka seng ya ka senam ka Thomas George dia arpo atrik jong jon ya ka bangin pelong ha mau kerwan ban ya ka senat mau kerwan na tangidan saka sengi jong ka tho kata ka sengi balaseng ka seng ka kharwai trek jong nai bakhandai mentar senam ya ban dang hang silong na tangidan de saka jing rakhe ya ka lungkhu sengiap jong susutham ha kharkhandai trek jong Desember ka senat nangpo kita kilong kipan trikam ya kibani layo ya ka ban ndem ne nata ka wei de ka kam ka ba ngi layo ya ka ban persengau kalong ka jing ya chaprang jong ka jing kre ya ka khasi English dictionary ka project ka bala Christian beitengka daga art and culture department jong sarkar jela badu daga district council kasihel autonomous district council ti kani ka project layan menta la kumbalaisnam ajisang itun pendap laisnam tenrei ka kam ka long ka kraw ro kata namar ndai tang khasi but English dictionary nang tang inpu ru hang tu yaki phonetic science kiban yarab yakino pule ban kenno ya ki kenten khasi bat kani kandai ka ban nengkong ba ka jat ru kala pan ni ti ngin sala am kandai be kani la kami ganti ba ngin la am kandai hapo islam na do menta ngidan kumba kharbai khar arut ki khat jong ka research team aga bai professor bada bingwar irong chief supervisor
but Dr. Barika Kriem na ka Department of Linguistics new ilong joint supervisor. Tati ikermen ba kani ka dictionary kan sa wenglot ikijing kibedai bat kini kijing spell that kini kijing penyasno kanten kini kijing kenno hoi hagajat meringidan kita kitnat kitin tenat kibobon kiba ka English ki on ki varieties kom katin penar kadai kuai ni ki variety kom katin lengam kom katin jirang bat kiwai kidan lagi jong ki rukam spell that rai kani ka katin pedeng kandong katkum ka ta dictionary ka bangsa pengi kini ki kendes nam ki baruan.